Ki lum kiba don ha ri Khasi ki long sha kiba itynnad. Bad ka long ka jingkyrkhu ïa u bynriew lyngba u nongbuh nongthaw kaba u la buh na ka bynta jong ngi ki briew kiba ngi ïoh ban pyndonkam ïa ki. Ki jaka kine ki thaiñ ki long kiba bun, ki dei ki jaka kiba syllen. Bad la pyrshang ruh ban thung ding da ki kynja seng kiba pher bapher kum kane ruh ka jaka phi. Te kine ki dei ki jaka ba la thung ding. Hynrei kiba bun ki briew khamtam ha ki por tlang ki ju pynjot da kaba ki thang ding ïa ki. Kumta la bun bun sien bun bun snem la ju thung ding ïa kine ki jaka kiba long syllen kumne. Hynrei ngi i ba kam don jingseisoh. Namar ka jingjyllei palat jong kane ka jingthang ding ïa kine ki lum kaba pynlong ba kan ïai syllen na kawei ka por kawei pat. Kine ki dei ki jingpyrshang ban thung ding ba la kine ki snem ba la dep. I ba ki don kine ki ding kiba la mih ruh. Hynrei da la kham heh, da la kham sahñium khyndiat lada kum bym pat la por ban wan ban pynkhuid. Kumta ngi i ba ki briew ki la thang ding, kumta kine ki ding ruh ki wan thang ïa ka ding, kumta kine ki ding kiba la thung ki lah ban ïap ruh. Kane ka dei ka jaka ka lyngkha rep jong kiba bun ki shnong kiba wan rep ha kane ka jaka. Dei jaka iba rit jingshisha, hynrei kiba bun pat ki shnong ki don ki pynthor ktieh ban wan rep ha kane ka jaka, kiba ki ju khot ïa kane ka jaka kum kata ka shnong Kohrap. Ngi ha kine ki bnai ba mynta, mynta ka sngi ka dei ka 3 tarik jong u bnai June 2025. Ka dei ka por na mynta ban wan rep, ki la don kiba nang shu dep buh, ki don ruh kiba dang thung. I ruh ki don kine ki briew peit kiba dang phut ïa ki kba sara jong ki ba kin rah ïa kine ki kba na ka jaka ba sara sha ki pynthor ki jong ki ba kin ïoh ban thung. Ki lum ki long kiba itynnad haduh katta katta. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ha ki por lane ha ki aïom tlang kiba bun ki briew ki ju pynjot ïa kine ki lum da kaba ki thang ïa ki ding. Kumta lada don ki ding kiba 30 jait la ka long kum u ding kseh lane ki kynja ding kiba bun jait ruh, ki briew ki ju pynjot da kaba thang ding. Ha kine ki jaka uba kham mih uba kham long bha dei ki ding kseh. Hynrei hooid la kata ruh ki briew ki ju pynjot ïa ka mei mariang da kaba thang ding. Te namar kata ngi kyrpad ïa ki paralok parajor kiba don ha kine ki thaiñ kumjuh ruh sha ki thaiñ kiba jngai. Ki dei ban don ka mynsiem jong ka jingisynei lem ïa kane ka mei mariang. Da kaba ngim dei ban thang ding, ngi dei ban burom lem khnang ba ki ding ki phlang ki kynbat kin ïoh ban im. Ba kan long ka jingkup ïa kane ka mei mariang, ïa kane ka khyndew lyngba ka jingjyrngam. Bad kan long ruh ka jingmyntoi na ka bynta u khun bynriew kaba ngi ïoh ban ring mynsiem ïa ka lyer. Nga kyrmen ba ki briew kiba nang mih ki sngi kin nang shai, kin nang tip ïa ki jingdonkam lyngba ki jingdon jong ki khlaw ki btap, ki jingjyrngam kiba kup ïa kane ka mei mariang, ïa ka khyndew ka jong ngi. Ïa ka khyndew kaba U Blei u la buh na bynta jong ngi. Ngi kyrmen ba kan long kaba seisoh bad kan long ka jingitynnad bad kan long ruh ka jingmyntoi na ka bynta u khun bynriew. Kiba wan rep ha kane ka jaka kaba ngi ju khot ka shnong Kohrap, ki dei kiba na ka shnong Ksehkohlong, kiba na ka shnong Nongspung, kiba na ka shnong Tlang, bad ïoh lehse kaba ngam tip, ïoh lehse ki dang don shuh shuh kiwei kine ki shnong kiba marjan. Kiba wan rep ha kane ka jaka kaba ki khot ka shnong Kohrap.